Ka jylla Meghalaya haduh ka 1 baje mynsngi jong ka 30 tarik u Nailar 2020, ka la don 60 ngut kiba ïoh thma ïa COVID-19 bad 14 ngut kiba la koit noh. Ka ophis u DHSMI ka la pyntip ba na kine ki 60 ngut kiba ïoh thma, 31 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba saw ngut ki dei na ka Armed Force, 27 ngut ki riew paidbah. Iwei i riew paidbah na South Garo Hills, saw ngut ki riew paidbah na East Jaintia Hills, hynriew ngut na Ri Bhoi District, kiba kynthup ïa iwei na ka Armed Force, san ngut ki riew paidbah. Khyndai ngut ki riew paidbah na East Garo Hills District, bad khyndai ngut ki shipai BSF na West Garo Hills District. Na kine ki 14 ngut kiba koit mynta ka sngi, ar ngut ki dei ki riew paidbah na East Jaintia Hills District, ar ngut ki dei ki riew paidbah na Ri Bhoi District, iwei i riew paidbah na South West Garo Hills District, phra ngut ki shipai BSF na West Garo Hills District, bad iwei i riew paidbah na East Khasi Hills District. Da ka jingïoh thma ïa kine ki 60 ngut bad ka jingkoit noh ki 14 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ka don 2343 tylli ki positive case, 1284 tylli ki active case, 1049 tylli ki recovered case, bad 10 ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 1284 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 920 tylli, ha kaba 272 ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force, bad 648 ngut ki riew paidbah. Ka West Khasi Hills District ka don 44 tylli ki active case, Ri Bhoi District 56, ha kaba hynriew ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force, bad 50 ngut ki riew paidbah. Ka West Jaintia Hills District ka don ar tylli ki active case, East Jaintia Hills 17, West Garo Hills 137, ha kaba 79 ngut ki dei na ka Armed Force bad Paramilitary Force, bad 58 ngut ki riew paidbah. Ka South West Garo Hills District ka don ar tylli ki active case, South Garo Hills ka don 14 tylli, ha kaba 11 ngut ki dei na ka Armed Force bad lai ngut ki riew paidbah. Ka East Garo Hills District ka don 80 tylli ki active case, ka North Garo Hills ka don 12 tylli ki active case.